Shami ngalakan tiu yalakan mensim ku blay jengah hami ngalashania watsya baan penlerai yanga lamne watsya bagi nang syun jengah kin kerko yanga bad watsya begitu ki bakermen hami kin sya penlerai ahai kerteng upa badukun badu mensim bakun Amen. Amen. Kajingi jong Trai jengi uji Sukres, kajingi jong Blay, lamba kanya sulok jong mensim bakui, kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Pun man parabiin, antagasngi ngirung haka por advent. Pengu kedem Blay ke batamai jong usnem mani Blay jengi. Hagabau Jisu wang ini ki artli ki kentien ki bangi don kamban perkat bah. To syarai batu duai. Pada bon ki jing kulmar ki wan ki jing em ki jengi shimet. Bon ki jing kulmar ki wan ki yeng ki sem ki jengi. Agi em lang salang jengi. Kadai namarba ngim syarai ngim duai tune sangem ta shiphang balesi na kata kadau jengi jibom husiar jengi ngilalong penban kiba pesosi ublay bagi para brio ke jim jengi in pan mahab na ublay in siem lang nakasla ka bakat lai kum siyeng sisem ngine duai lang ngine duai jam bat kaang siya blay ba un ngap ya kejin kaang jengi un mahap ipop isang jengi ngapla hau blay beden bor baro depi kodmen kopara bangala lepop si bon da kijing perkhan da kitien da kikam da kijing le klet da kijing le palat chunga da kijing le palat chunga da kijing le palat bakrau chunga namar kata gerpa di kamaria bekut kebayisa kathe suti ya ki angel berkirukut berjephi men kupara wai na kabanta chunga au trai ulei jengi Blay beden bor ni Sngi bandala mahap no kipop jengi unyalam yengi sya kejing bam jukot Shim ke number junrai ke balai spa sapusan lai sausan Sngi ka sai silia kwayar karakhi ya
ka Sngi buram jongki ai ku blei ki khot barok ki bedang ni bad ka de ka jeng dap ka ba khandai phu hun yau snem jong ka jing im jong ka sei Cecilia kwaya sisha kini ki kun samla ki da beteng mentah agani ka por bad ki long kme long ka pa badon lang kershan mensi me ni kwaya jong ka paris jungi bad ben kre naga benta ka centenary jong ka kwaya ngatrai padon hang no bang yo centenary jong ka kwaya ti hadin laisnem ngen sarakhe kata kijing perkrep pen krum kidang ya shaprang ban ngi kid bok kiruyang ya ka kwayar kinong kid kambaro ibala syakri ya ka parish syakri yo blay kang ba ka surjin ruai iduai kerpang na bentai jungki bakin tek song yeladi bagi sur jungki kinang siang syusyu kinang bang syusyu bat kan long kaburam jong blay tu ai ngi kerpat ku blay badan bor baro ba kirim nge ki chong me kin kut ching mot ban kloi ya da ki kam bahok chong ki ban kan du ya ukres chong me ubawan ha ka bakum ta abala lum lang ya ki hakikti ki chong u kin long ki babet ban yo ki hima baneng Trai chong i u Jesu Christ kon chong me ubay merbasun sharing kat bat me lambat u men simba ku we u blay junam la junom Kajing pule naka kitab u Jeremiah. Hakmi kisngi kilapoi uong utrai. Haba ngan sependap ya kajing kular kabangala ay hakaying Israel bat hakaying Juda. Hakito kisngi bat hakatakapor ngan sepenlong ya utanat bahok ban kersay na kabenta u David. Bat un sepentray kam ya kahok bat kajingle hok hakari. Hakito kisngi ya ka Juda in sa pelat im. Bat ka Jerusalem kan sa syong shngan. Bat kani kan salong ka kerteng ba in khot ya ka. Utray ulong ka hok jongi. Kaktiin jong utray. Jim ka number jinruai ka ba hinyaw spa iway. Hinyaw nod iway. Kasam ka ba arhusan, ka antipon ka Banyngkong, dukot iway hadu katsaw. She shall
kijing puli baar kijing puli na kasithi Banyngkong Paulus bakhut Shaki Kristan ha Thessalonica ku para tu Trai un penlong yapi banang roy bat nang shlei ha kajing eat iwei pat bat ya baro kibrio tek kumba mangi ngi eat yapi knang ba un pen klan yaki do no jong pi bakin long ki babyang ha jing khut ha khmat u blei bat u kpa jongi ha jing wan utrai jongi u Jisu lem bat kiriu khu jong u baro nalor kata ku para banget ngi kerpat bangi kentu yapi hau trai Jisu ba kumba philahi kai nangi kumno phidei ban em bat ban pen sngob ha yo blei kumba phijule da shisha kumta phidei ban nang kham roi shu shu namar phitep yakijing patha bangila ai ha phi dau trai Jisu kaktin jong utrai Trai jing snei chong mi batu ai hangi yaka jing pen em chong mi Trai udon ringkat bat pi Jing puli na ka gospel bakut kat Lukas kaburam hamikutra Agad kapor uji sulong halagi senran Endon kidak kishin hakasngi baru benai bagi klur Mereka pertei kan don naga jingling mensim Jong kijai ben riu naga jing tiing bat naga jing kerhu kaduriau bat kijing at pelung Ibriu kisayap ler naga jing tiing bagi jing siir Ya kata kaban saja halor ka pertei Nama yagi bor jongki beneng en sapen ki win nang ta kian sayu iu kunu briu bawan haulo daga bor berkaburam ke bakrau haba kini ki de ban stang ban chia to sngau sngain batu sngau kemen namar ka jing suspa jongpi kalajan Henry to sharai ladi bayo kido nu jong pi isha ban kia ha ka babam lalot ba da jing di buai
Bada kejing kuslai jong kani kejing em. Bad berkata ke Sngi kan lap kendit ipi kum kejing riam. Naba kan wan telep hagi briu barok setelah keperdei. Namar kata tu syarai berbor batu duai ba pinyo jingklain ban light nakini ki barok ki ban sajia. Bad ban yeng hakmat jong ukun ubriu. Ka gospel jong utrai. Hagi por jong kajing tam haga bau jisu udon haga jing duai jong uak per ke semani ya ba udon bun ki gentin ki bau de ban ong ki kam tam ki apostol la tip bakis ya ki minute ya ki kenta la minus gentin ki ba Ongi apostol ki bayot hiya hakat kapor wang tu syarai batu duai kenang ba pinam hap hagi jing pensyoy aga gospel ke pemanta ke Sngiru Jisu wang kumju ingi namar kata tu syarai berobor batu duai ba pinyo ke jing klain ban light na kini ki baro ki ban sajia ban yeng hakamat jong ukun ubriu. Sisha kajing em ko jongi ngidon kam ban long alert. Lada pide ban lejing lej ki ong wat thia namar lada pithia kajia ka accident pim la ban ya dai ledi. Namar ba phi yo thia bakani kala jia yang aru doni mak hadu mentah kani ka salang mat jonga. Abau driver ulai tenra kalum ngangatia hadin bala mit palat rei kaduk hadwai lahap ke beniat bat la hapsur hang ni lai sai hak selamat ti lata ka jing jungi ka dei ka jing im jong ka jing syot thia jing ong ba ken sting ba ki kim melei compare nga trai kita ki dei ki lenti hi jong suit ban pen buteng uksoi non nak we pat kelenti hanrai pen buteng ngidon ni ki long jing long sem jingi ki bampat pen bait ya ka syong ha ka syongman te ki ong ngisa pen bait no akani ka Christmas ten rei ki syam dau namar kumta to ngisa pen bait no por paskha te wan por paskha ro gidon ki dau red ki bom sok hawe Yung namar bakum ni kabahangin sa penbay no Christmas ban pan. Te Christmas Paskha klempoy siya dealing tactics kabauksud te kumingi. Pi kamlele kadon kawe jirwa jung way u kaitor kasi jungiru. Ya kabanga condemn ikatu kajirway. Namar balay one going 10 coming kamlele lemlele shot kena jingi kia syat itu jiruai kia roh itu jiruai ti ngatrai ngia perkat ba buat ki jiruai ru kila ban long ki atiar jong jiban kraw yu ksui mo katu ko ke jiruai hotel California kada ki jiruai yu katu ke jiruai ksui itu haba ki ong no ong ba to let's say you can check in at any time, but now you can never check out. Na pila rong pim la asyuban mi. Kawai na kikantin yung kajing ruway ko umta. Kita ruwak ti bam don hak partay bala pantem kumatem katuga jing ruway. Ya kajing tem ya kikitar. Henry manu ba ibor itu nang tem ru de kusoy. Ba tu nang ruway kata. Kajing manik soy. Ba pila ban rong Henry pim la asyuban mi. Ti kajing em jungi ru bunsin kajing melin basneu ngidon. Ngijencar pan mi nak kena kejimelian basniu
Bab Jisu lah keren syai kedar mentah keski kita. Sim laburi. Trai Jisu lah yoi lepai ke jinglong jongi baru khot. Bar ke jinglong ke perthei. Bag ke ban kata. Kadang jing tek merau jung suit. Suit pudan kami ke kabam kadi kakiat. Bar ke bagi tian ke sentur ke jongi. Suit pudan kami kata. Ngitian ayu, ngitian ukwai. Ngitian ayu duma, ngitian ki jadi perbuat pakai ki koi ni pakai lai project. Bat kakiat, bat kiwe di. Ngitian keleng-keleng, mdai tang sentur, haki kemar lu ngitian, i penrung. Ya ki badon haka media. Ki jing auria ki balai project, haki film balai project. Ki penrung kemar jungi. Haka skorong ngitian bet, ngi sngap ki jing lorni. Kajing ya Tuhan asneu kecentur ke penmi nang ta. Ti ngitian bat ke penmi nang ta ngitip ke Jisu li lepa. Ya kajing pat jing praju ki long jing long sem ke jengi. Nak kadau jung kakiat. Ke ke penlong ingi. Menta ban ki long long sem jengi le pilek. Mandagane bang le ikar kuyeng semalki. Laban ong ba chi marsi teng ki nong snong malki kim don kepasu. Don tak kebi pergi kun. Bat kawe ke isu Banyngkong maki ai padar duai lem bangin yo ying. Ki Trai ki ong subhami no namar ba. Ngidei ban snai ke ying jungi. Duai lem. Ki don kami ke shelter. Di kumno ki la ban yo ying, kumno ki la ban wai ke ying ke bakamba. Habatang ke kemi ke lek ban Trai, ke lek ban keta. Bagi kun ki apa ying teng kaset kakang talai ki kun ying. Lene ka bu chene chatai. Balai wan kini ki khun ki ba lese laban ong ba kim la ban loket chenu pa udon lene la udon ru umju ia umju sumar. Bat balai urang ba jengi ulek kumne. Hatu kam dehi kata ka jimbelin ka besniu ka bau Jisu ai warning. To syarai lede yo ki do dot jong pi ki sya ban kia. Ha ka babam lalot bat ha ka jingbu ai. Badah ke jing kuslai jong kene ke jing em. Hi ni sya ban kia sisya kum ki yeng yesem. Shimet ha ke ji de ha ke imlang ka salang jongi. Sya ngin yai. Ngatrai ngidon kaman lek sya ka ketien ke jong ublei. So tanhari ka sam ke pangilar wai mene sam ke bar pusan gedkhot ke bakat ar. Kibak ko ngu yo Trai ki sahikai na ya galanti baki dei banjit. Kiba ko ngu yo Trai ki sahikai na ya galanti baki dei banjit. Ngakwa baka koyar kan ruai biang ni ketukan khot ke bakadu. Sung bah koyar. Ya ngin ruai biang ketukan khot bakadu. News pa away ngin pai biang. Bangin ong heladi bagi di ban ko ngu yo Trai. Bangin sahikai na ya galanti baki dei banjit. News pa away kadu khot ke ba kadu ya kadu khot bangi ruai kadu mene kadai ke ba khat lai khat wei khat sau kadu khot ke ba khat ar khat sau ya kalen ti jong ming ruai biang ngin shim ka antipon ke ba ar kemi ka jing long red jonga Jing shi dong jong Bagi sese Kiba Gongo bat sheptin yu Trai ken
kedai kani kaba kaneng ke Sngi utrai ada ben ke Banyngkong ke khot ya weringi bangin long ki basyarai bagi baduai begini ben pai sublai ban kaang naga benda ki pop ki sang jengi bad bau blai uni kai ngi ya kalenti bagi di ban jit bagi di ban ko nguyu bad un sahi kai ngi kalenti ban jit la dengim ko nguyu ngi ya la ka jong kamon klempep ublai ju le bor ngi ju patan cha chebu ang tu ublai khot i dingi kamon jengi kedai ban ko ngu iktin ju ublai la khot ya ki prophet kumanglia sgau na kajing pule ka Banyngkong kini ki prophet ki kren yangi sepang kata kajing suk anda wan utau mesaya utrai anda wan utau thiet jong jesse lene uta bagi ong hande penat bahok makan sai na ka bantau David ke ai ka banjia kata kopor Jeremiah Ukraine kata, Isaiah lele Ukraine buon sini kata, abawan utau Mesaya ke kebanjia. Dogi Sngi, ya ke Juda ansap Laim, bade ke Jerusalem, kasa Shong Suk Shong Sngi, berkani kasa long ke kerteng ke Banyngkong yaka, utrai ulong ke hok jongi. Ya ke Jerusalem salong kalong ke bahok. Ya ke jingim jengi salong ke jingim hok. Giing ke sam jengi ke sanyau kalong ke bahok. Ka imlang ke salang jengi ke dei ke badod ke sensyar ke hok. Ngikwa ya kata. Ngikwa ya ke hok. Ngikwa ya ke jesuk. Ngikwa ya ke jing sisya. Telo ong ni bahawa wanuta ke ke banjia ke hok. Ngisa kamai ke hok. Kanu kini ketien ki bakajat ban riu jengi don mo kamai ko hok tip kur tip kha kene kolong ke jim tha ke jong ublei nam tai jengi bangin yai akalenti ko hok la khot la weringi bangin ai ko hok jeng ki wei ko hok jengi khun ko hok jong katanga ko hok jong utanga om dei ban pendu no ko hok jono yang tin paren their rights buat ke constitution jengi ka bu khnang ya ke ni ka constitution ka ain nak bentak ke hok jong berkhoi ibapan kenya constitution ki sasyatian bishar ki sasyak khot ha ke yin bishar buat ban kum thang ya ka lama juri India ro ngatrai kata te laban ong bah ka jinglong balang jengi ya kalama jong jing hikai jong jisu ngila thangkat no sin shu da ka ban ken ya kini ki hukum jong ngim chim la ai ka hok ka bedei hok dan rei ni dei ban sedang ban ta Sngi bangin long ki bayai hok ki bayim hok ki bonom syakta bonom syakte amrau kini ki barok kadno ngas ngusi ha bang perkhat bagi kun jengi ki bedang rit ba na bakadau jong ka online class kila don mobile kila laban yo lud bar khoi ke badon po mobile hamdam ki pornography bar kini ki film auria lai phujai ki barit ukso julas tang te marau yang i om dei tang kiat ya ki bahe kan teru don ki badi kiat rei abagi wan ban yeng ban panjing yarap nang nepo parish ya kirang ba ngam ju aisyu na marba ngatip hi katu ka kalakiat baik te ya ki kan teru ngahapusiar menta na mar ngasyem badonap teng ju kiro kiba ban panang ni rakun henre jaka ban tit jing bami kun itit kiat eladi hi te kani kalong ke ba ja ka imlang ka salang jengi ka kiat kene ki bor jong su Ukraine bapen kam ya ki berkhoi batte marawingi lengba ki film bat lengba ki jing auria blai phujat ki jimlen basniu tingi depan duai jur ho blai pelaj ngi sisha bat ka wei ka jing khot jing kaang jing ka por adven kedai
Maranatha. Come Lord Jesus. Ale Tuhan Immanuel, one Tuhan Trai. Ngatrai ngi deban kaangjam hagani por adben. Man lau wei du khot jeng balang ud kaangjam. Ka hieng ka sem kan kaangjam. Ka imlang saklang jengi ka paris jengi kan kaangjam. Maranatha. Come Lord Jesus. Ngi lajan yap jelop kumbala ong hi dau Petrus. Rap Trai. Bon Trai usa shim ika kti bon sa ong em wat ting. Bon klan gi jing nge jeng pi. Tiap deng gi jing i shibon ki ki pasau dong jeng i. Ya kita ki jing bom sultanat. Gi tebba. Ki bako ngo eu Trai. Ki sahikai na u ya galanti bagi de banjir. Samar pusan de khot khat ar. Kan mau kan ni. Le chi ying lap nu bodom klet kan ni. Ki bako ngo eu Trai. Kisah hikai na u ya kalanti bagi de banjit. Jar ki bakar men na utrai. Kisah yo bor thamai. Kisah say thap niang kum ki bukni. Badal de ki de ban mare ki rom thachu. Kisah ya sau pheu lai puwei. Ngi kermen na utrai. Ngim de ki badu chi kermen. Ngi i sau dong ki bom dabha. Re ngi yang ngi legit bagi dong penkerpang ildi. In penkerpang iladi bangim sya baka jing dum kan tap lup yangi mereka jing sya jing Chris basakha hangi por Christmas kan long ke jing kemen ke jengi Pakistan bi ye ngide berlong ki kun Kristan ki bakmen mano bawan hi mane ki ba penat ki basusi don ere ke jing bakla phi kemen no syania ba jau belai IT ba jau belai namar la khot la weringi sisya bangin long ki kun Kristan ki ba yo snautu ya kan ni kajing ai ke bakar pang ke bau belayu ayangi kumbal ong ha kajing pule ke baar man ta Sngi Paulus apostol uang ha Kristan je Tesalonika tu Trai un penlong ye phi banang roy banang slei ha kajing ya iwe pat bat ya baro kibriu thik kuma mangingi ye di phi kenang ba un pen klanyi ki do nut jong phi ba kin long ki ba biang haka jing khui dak mat jung ublei baru pa jingi haka jing wan yu Trai jingi u Jesus Christ lambat ki ru khui ki jung u te shisha ni dei ban nang slei haka ta ka jing i jung ublei hi habang idon ka jing i jung ublei ngim ting re ublei u denga ngalaban ha pa ka pop nregan yang biang ublei u ma benga namaru i denga ngaru nga i je u Hi kani ka de ban long ka jing kut jing mo jing menta ban kaang show blay Immanuel ale shong sa bat ngi pelat yangi bat yarap yangi bangin kiar na ka jing sneu lada ka jing bam lane ka jing ke bakta yangi kalau te merau yangi ngi de ban pelat hagi ni Sngi ngale chipo ni grims namaru para jenga udon kanser te u doktor kale pangtu bade in charge ya ka kanser department long padar ya lap haki mane jong pi bagi bre kula sya te mrau ki kasi ki yap klam naka kanser namar ka eating habits jong ki naka dau jong ka jing bam kwai palat ka jing di secret di duma palat ka jing bam khoini jing bam duma palat yalap doni para junga para kan thei badon hajan ang pias ngeu namar ka itai dei bam kuai ngong wat nom sange tan nalapang iyo to para junga klepep la sange henrei stulet ba sange mo te wadam sange tang nalapang mentah sange tinga Trai ki berkhoi kadai kumta magina long adgar ngide ban long control ngim de ban syak te mrau bad ba ngide ban long mangi ki kanrat hagaji im jungi om de ki we pat ki bor na shabar tu blei un ya rap igi rengkat ber Yesu ngi salah ban job rengkat ber blei ngi salah ban job lado blei don hakaliang janga manu ban persya enga ong pol ngala yaki baro hauta ubasan bor yenga
Eni ro yu Jesu Christ. Junom la junom. Amen. Sngu bayin. Shim ka number jinrai ka balai spa henriu huwei. Lai henriu iwei. Gi khôn bei I chung play Kumau Jesu laong Uno na pedang piu pabri ho bau khôn upan dau pu ai dau mau upan da peleng ai na tham upan da gadok khau na yu beseng la bis new kat no pi ai ki khôn ki jong pi de ke ba ba kat no le yu ba ju piu ba beneng un ai piu man sim ba khoi Togin pan na u ban ai gi yu man sim ba khoi bangin yo ya ke jing e bangin don kam ha ke jing em man sim ke jing ke jing met jing Jubab jungi kalong ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try aga bentau pa bu khu jungi archbishop jungi ki phadar ki reuniam ki katekes ki dong Trai balang baro makin don barabor padeng ka jingko jingkhia makin dap barabor du man sim bu khu Kenang mi dubla banang yalam ya kabalang salonsar ban syarai khampa man pan e me ki man sim baro ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try Idwai kerpang nam ta ki ing kisem Kristan jungi bau blei un pha yu masim bu khu Kenang mi dubla bandon padeng ka jing ya I ka jing ya suk ka jing bu ya buram mar kaliang ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try na ka banta jungi iwei pa iwei bangin long barabor ki basyarai lade bagi baduai berbor kenang bangin long ki baklan banyat klem jing sir ha kinu ki jing tenju ki jing e bangia kendu ha ka jing em bamana ka Sngi ngi kerpat ya me ko try ngi kerpat ya me ko try duai nam ta ka balang salon sar jungi kan tam e bakan sedang bayang ban ki embiang ban sin hambiang ha ka statla ka percai
haba kabalang ta bubun ki jaka kala peja bat kalong blem ha ke jinget jongki iwe piwe bat ki pat Kristan baro kindu pai biang su ublei bat na kamenta ki tu ki Kristan biamat ye ke jinget tang na kadau ke jinget Kristan jongki idwai bu blei unriun sumari ki ni kerpat ye me ko trai I kerpat ya me ko trai. ha kamenta ka sensis liak wayar kebala rakhi menta ke Sngi ya ke jingtap kanai pnyos nem bau blei lengba ke jingat sat jongka sensis liak khut inangla banang syakri khamba ha ke jingrwai ya ke balang man pendom drum ya ke ting utrai ublei jungi ni kerpat ye me ko trai I kerpat ya me ko trai. idwai kerpang nak benta ki dukhot ki barim kamtam ki butu ki blatamen bat ki tu ki bapang bastom bau blei non rangkat bat ki nang bun riun sumari ki iwei pe iwei ni kerpat ye me ko trai I kerpat ya me ko trai. nak benta ki nong lep ha jong ka sen sislia kwayar baro idwai kerpang nak benta ka jingya sat jong ka sislia bukhut bau blei nak kerku kerdo iki iwei pe iwei kubju yaki membar ki bdang don menta ni duai bakin don berabor pedeng ke jingya sutu jumut ke jingya it ke jingya teli kanang menang la ban pendon burom ya ublei da kisur duai ni kerpat ye me ko trai I kerpat ya me ko trai. kita ki men simbal khatno jong ki dukhot jong ka kwayar khamtam unong seng jong ka kwaya u father H Elias ba ublei un aino haki ya men sim ka jingja tha ke jumum jukun bat makiru kinang duai bat kersan mendualem nak benta ke jing kiu jong ka kwayar ni kerpat ye me ko trai I kerpat ya me ko trai. Ipan yakini baro agerteng batiang Jesus Christ utrai jangi. Amen. Shim kan number jinroi ka balai spa Henry Pusan, Lai Henry Usan. Snu bhaban ying. In siam nang slaga bar puwe. Ben sluri pi berbor ben pin jubab lang. Ya kijing duai. Bad ba pin da pim pat wan rak kekot. Hakas ngiu blei bersawan pi de ben wan rak kekot. Sela arpuwe ke benta ke bakadu jong tu sela. Tuduai ko para bagai jingknya jonga bad jong pi kan long ko padiang hun hau blei ukpa beden bor baro. Trai yang ikutnya nak ikut jongki
Nakakanta kajiro kaburong magkakating jubu. Kajing mintoy ni bukadalang baku jubu barok away. Tu priang ikerpat ku trai ya kicing ais ngobha ya kibangi lalum lang. Na kicing ais bon kecong me. Berdoai bakata kebangi terua hang ne hasla pertei. Kan kelalong yang i kabainong jong kecing seuspa junom jong me. Dau kresu trai jong i. Utrai udon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Oh kentiu ya laki don u. Kentiu ya kisha utrai. Oh ngini ai ngui utrai kena du blei jongi. Da shisha kalong ba shong ho ba badai kadai ti ku chingi ba jipne mingi aman laga por ba jaka banangu yame ku kanrat ku pa bu khoi ku blai ben bor ba bom chukot lang ba utrai jong yu Jesus Christ ha kijing wan Banyngkong jong u ulai shem ye kijing long breu ha po jong i bat kumta ula pendep ya kasaindur ke ba melamang nadu mensua bat ula ple na ke benta jong i ya galenti sya kijing pen embam jukot ba kumta ba unwan biang hagabor bat kaburam Bada balapan paulut ya ki baro ngi kibab kmelenti ya kata Sngi nginyo bantah kata kejingkular ke bakrau kaba mentangi nut ban kermen bat kumta rengkat berkiangel bat ki arkangel ki ketsiem bat ki hima Bat baro ki pait belien bat ki bor berkakak kepeneng Girwai kecing ruaya ro yame bat klem sangengi pen benar Da shisha melong bukhoi ko trai katame jong kajing khoi baro namar katangi kerpati me khoi pen kantangi kini jing terwa kajingi da ka pa yu mensim jame kum ka umjer halor jongki ba kindu kolalong yangi kamet berkasnam jong trai jongi u Jesus Christ Hagapor baladina yu badala kamons ngobha. Ula ptiangi kejing sya shitom. Ula shem yu pu badak baingu yame ula kedia yu badula ai lagi sendran uong. Do shem batu bam nakane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya kaba NIT na kabenta jongpi.
Haga jugurukom analayabam. La sheme ka khuri badak ba angu biang eme. Ula ay ka halagi senran uong. To shem batuti nakane pibaro. Namar kane kalong ka khuri jonga snam jonga. Jonga jutang matamay bat bam jukon. Yagaban panme nakabanta jong pi ba nakabanta ki bubun. Yagaban mahap ki pop. Tole yagane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajinget. Namar kata ngi papan mentai ke jingi apa ke jingi pacungu ngi terwah me ko trai yo pu jo ke jingi em bari ka kuri jo ke jing pan em ngi dai ngo edem namar bela nyeu jingi ki papet ban yeng khmat jong me bat ban syakri me daga bas ngauret ngi kerpat ye me bangi ki bayo benta ha ka met ba ka snamu kres ngin long ki papan teli ka we dau mensim bakut Tokan mau ko trai ka balang ke chome ka bala priang sa telak ka perthei penjanai ka ke jing ie ringkat berpa buku Francis pa buku jingi Victor Lengdo Bishop jingi bad baro kilingdo Tokan mau lem rui ikin men ki para shenrang berkan thei ki bala yotia naga bakar men ya ke jingi pan media baro ki bala khlatno ha ke jingi snei ki chome priang ki sha ke jing shai ka khmat jome To isnei yagi baro ngi gerpat yame. Nang barengkat baka Maria tesuti bukoi ka kme chungublei. Joseph bukoi dukurim jongka. Ki apostol bukoi bat baro ki dukoi. Ki balapan sngau bahaya me pateng la pateng. Ngindu belong ki babet ban yok bantalem. Haga jing em bam jukut. Bat bangnya ro bat pandon buram yame. Dau kun jong me u Jesu Christ. Ha'u lembat ubat ha'u Kan long ame uble ukpa beden bor Haga jing long kawai jong u men sim bakut Baro kaburam ka jing ro Junom la junom Amen Kumbala hukum ingi daw nong panem Bat kembali hikai ngi dekat tin blay ngi not banduai kokpa jongi uba habneng kan long ka bukui ka kerteng ka jongme kan wan ka hima ka jongme kan long ka mon jongme ha ka khandeu kumba habneng ai gi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batuma bingi yekirin kang jongi kumbang irungi ma biki bales niu yingi Wat alam yangi sya ke jing penshoy and rei to polai tingi na ka basniu to polai tingi kerpat ku trai na ka jisniu baro ha ka jisbun jme to ai jing su jing sai ke sngi jingi knang bada ka jing rap ka jing snei jme in light barbo na ka pom in yo ka jing da na ka jing jar baro kat bangina abat kermen ya ka jing wan patu nong penem jingi u Jesu Christ Amar kacumi kalong kaima kacumi kabor burung jinom la jinom Utrai Jesu Christ melong ki apostol jame ke Jesu ngai na bat phi ke Jesu janga nga ai phi wat pe ki pop ki sang jin tlot briu ki jungi hanai to pe ki jingai bas kem janga balang ki jame to ai ka badangi wei pe wei ye ki jing suk ba ki jing long shitali ka wei kat kum kamon jame ma me ba em ber bas shar junom la junom Amen ke Jesu utrai kandan berbor ringkat bat phi ringkat akiru to ne terwai ki jing suk iwei highway pan Berpat sister baro banwan banyarap simbang sam banian
So, Mark, sister. Akme Jesu Christ ukonang brod jong ublay ubakit no igi pop kapartay sumangi gi beren bok ban shakhot shagani gi jing khawai jong ukon lang brod Rai shong ta tin bikamen sim jonga kan sakyai Shim kan number jin Trai ka ba ar spa lai pu ar lai ar Jing
Shibun kukunrat beid nagabenta kajingwan jongmi pogidono jengi ngikaang shame maranatha come Lord Jesus ale Trai Jesu shisha mesngap yengi ban me aibor yengi bingyai tang ne shaprang kan bangi rung hakani kangu kademblei jong usnem mani batamai ngitip ba men yai lang rengkat bat ngi bangin long ki ba sharai ba ki ba duai bangin long sya ki ba kiar na ki jing sniu bat bangin ko ngu yemi bangin sayo bor thamai ban shim ya ki lenti jong mi bangin sa hikai na mi ka lenti ba de ban jit na ka banta ka ji ye ba ba krau jong mi ye ro yemi ki jisu kis ngu yemi ki jisu Ipanan buram yemi ko Jesu, kublay shibun ko Jesu, kublay shibun ko Jesu. Iba kwa banshim admission haga Catholic Women Evening School Laitumkhrah, yaga class 7 hadu class 10, kila banshim gia admission form na ka school office. Monday hadu Friday. Sau shiteng hadu nriu baji kibadon kijan kinep dani kitiar gitar ni marba mardi ban ai subha ya kibadon kam hagani for Christmas kibakam duna kisubha ban wanra bu hapo parlor lani hak koridor jong ka parish kibadon gikhun ban ai baptisma yaki kimegi pa en sa shim jing hikai hagane ka sngi utrai bansawan haga santarik haga por shibachi hapo ka office jong paris priest but yaga baptisma en sa penlong haga khatway tarik jong ubanai December haga por shibachi ti sngo baha phin penpriang sipangani Kila banyo i kalenda tamai ki jong archdiocese ki Bible dairy na dukan lani khna ki saab bandi kani ka kalendar jong diocese kalong ba kotor ba namar ba ki don ka ki rukhoi man ka sngi ai manu rukhoi bang rakhe ju por ya ka jing puli ka ba man ka sngi ya ka ba la ai khnang ba ngin yo ban puli man ngap ikitin ju ublay so bah ban ya thiet omde ban bu tang hawe kam kamera bu haki we pat ki kamera ru nila order lai hajar kopi dia ngobha kila nang ya cha sha shimno yo phidu bat phinom yo shu ru nang nong do namar tang ka paris jong ka ay paris jong Yagi bakwa ban subscribe yagi yung Kristan jong usnam arhajar arpoar snam arhajar arpoar pis ngo bahaban ay kerteng haki katikes but perkan mawi pi bagi yung Kristan kamday ban long tang ka decoration hapo ying klam da pule pi dewan pule ka yai leng ba bun kaspa ba jong jihikai ka balang nyo kiwe ki balang ki jaudut ikani kan mau por bangadon amar bisu kiwe ki jat balang ki subscribe ikani
kumalai ngut sangut hasyatai syamar bisu ki subscribe ya kani ka ying Kristan tingai kublai kerpang ya ka Saint Cecilia choir ka bakan jo kanai pu nyau snem manta ka Sngi kilar wai bah manta ka Sngi ro but Isa polite manta ya ka wege jing ruai Christmas ke bala penkre da kani choir ke bala tau dari Herman Karlendo bala penbit penbiang da ka choir but pisayo ya kani ha ka YouTube jong ka katedral sisendon hi ngasa upload ngin polite manta pen drive badon la song ni ngin kap tu ribbon kom kata ka sien jong ka jing polite ban la se ki wei pat ki ruai ki baki maki sa penmi kat bagi penkre ya kani ka centenary jongka choir ngaru ngadeu dekot jongkani choir mensyu aku mu berdar hang ni po Christ King Father Resto atau por Father Resto la khot ingi ban long ki visiting choir member ti ngas ngau burom hadu kata-kata but to na ya syafrang pi berkhot ki dekot Tiap pi baro baurangkan sai nong bet na dan kati bat ka abanda palei walang na sunehil bau deni da pen krau em kriam na dem tring bat ka Lydia senjeri na China pati bau daishwa langbang na Shangpung bat ka mensim hun khongjo na ublan road Laitumkhrah bau hau bait Nongrum na Golfling Shillong bat ka Zarina Mipli Doling na Hopkinson Road Laitumkhrah bau penman baha es nongriang na Lumsiap Golfling bat ka Evangeline thank you na MLA Hostel quarter PB bau Eleric Jason Nongdhar na Nongrimau bat kalapung Syai Sun na Umeli Marbisu bau Sydney Shalam na wa dingling bat ka Sani Bhalin Simli na Pokse kini kimut ban syim ya ka sakramen kenti kurem tela radon kanu ka dau bakini kimbit ban lek kumta sngo baha ban ya thu no hangi kham kloi subayeng Trai un ai yangi ya ke jing man baha bat ka ri jongi kan sa seiso krai tu ngini aduai tu ai ngi gerpat ku trai bagi jing maya ki bangela permenta ki mentoi yangi nawa namar wat mentahi kat bangi dang yat hapdeng ki baduno Mihikai ngi ban iye di ki bakan jabneng ban scam ya kita ki bane dau krezu trai jongi amen mentang ngasa IP ke jingkerku ke basyongkun jong kani ka por ka yom ngu ka kli jong pi To blei beren bor berbayi snei unda Ubada kecing snei kecing u pila ngej Ha kecing wan Banyngkong jong u kuon pamarwei jong u Bat piang no de kecing wan biang kecing u Pen koi di pi Da kecing palang kecing wan jong u kres Ban pendap kerhai pi kecing kerku jong u Kat ba pidang yai dan ti ha kene ke jing em don penlong yi pi ke bas kem ha ke jing et ki ba kemen ha ke jing kermen bat ki bas bon ha ki baka ha ki kam is nei Gomta ya pi ke ba kemen da ke jing riu blei ha ke jing wan long do jong unong suspa en pendap kerhai ya ke bai nong jong ke jing em bam jukot Haba unwan biang haka burom Pat ke jingker ku jong ublei beren bor baro Ukpa
baru kun baru mensim bakut kan hiara pi berkan sabat pi junom Tolei suk kamas kalawai in siem na kasla ka ba khanai pusau aga ba riu snem jung Joseph bakut ilajan penkut artar ka pratarik jung December di haga ni pon ni Trai de Shirham ye kana gi Trai jung Joseph bakut khanai pusau go Joseph bakut aga gi stom ko jungi ye pet cheme bagi pa ti me ya dai ngi Agata kecing i belasan drop me berkatai suti batalem me jong blay berkecing i pa dakaba mela ketup yai kundung jisu pa ti me bamen pe isnei ya kecing yo pateng kabau jisu la yo dalakas nam bakodor berban ya rap yangi na kecing non kam jongi da kecing rap bakodor kejong me kodong da juga yeng bakoi tu da yo pai ba la jiet jong Jesus Christ ko pa basbon tu sumar yangi na ka khlam jong gijing bakla ba jong gijing John ko nong da badan bor na ka khet beneng ki jong me to is nei yangi ha ka ne gijing yale ba ki bor jong gijing dum bat kumba mela pelaji kunlung Jisu na gijing ma jong gijing yam manta tu daru ya kabalang bakut ublay na kajing riam jong unong syun ba na kajing janjar baro do kedup ya iway pa iway nangi na kajing sumar kajong me kumta na kajing Krisyan jong kaduksa ba kajing yarap kajong me ngin la ban imhok ban yap hok ban yo ay kajing suk bom jukut habeneng amen. Hakani kapor ngasa polite ya kani kajing ruai jong ka Christmas balban kre da ka Saint Cecilia choir bagerteng Gloria di ngai kublai sa chin kamdam ka Saint Cecilia choir kade ka mixed group na kiwi paris ro kala ruspa shushu namar iwan hi na kiwi pat ki paris ro kumna nong tmai na lai kor bat kiwi di tingai kublay iki members wat bakim day po ka paris na mar kadi kaying maniba kadi ka kami bakan tup ya bar khoi te sisha ngide man pen klanshu ikini kwayar ki barwai apo i maniba kanang ba kan long hi ka jing ai man sim ya bar khoi ki kwayar ki we pat ki paris te da ka jing kmen na khap yu ribon man polite ya kadi ka jing ruai Christmas bangi rong artat ha kani ka por jadi jipan kre Christmas Tengi kerpat pi betap di lambar koin. Tenga ai hai Pak Herman ibadai ma i nong tau ni jeruai. Jeruai ada ben kawai. Jim ka number jing ruai ka bapra. Number bapra.